Ki pait ba nong song snong jong ka sabuda harangkat ki nong ilam snong bat ka senjuk ki rang ba snong border area menta ka singi ka khat ar trik wiyayong ar hajar ar po ar kilami ban song kelain mongor hapdeng ka surok snong harangkat da ka bararu ki plakat ka ba penpau ka jing so kya ba ka jing so diaw halor ka jing sha nyon ben bat ka jing sha thombor ki bor pulit asam ka ba na ka por sha ka por kumban syukdo dang haga shipho tarik uyayong ar hajar ar po ar ki laingut ki khasi ki la syakem haki pulit ka asam halor ka jingsha keno bagi don kti hakaban persang bantang ya ka jingking umler kabadon haswa ban poi ka snong madan umwang kabakat kum balayo lum jingtim bagi pulit ka baitha langso ki ladab ban register kes ru ikite ki laingut ki khasi ki bakenthop yuba barson lawai uba dispersing mukim bat uba stanling kriam Katkum urang ba snong ka sabuda uba shanroy mukim ulai thu bakani ka jingmi ban song ka lain mungor kadai kum kadak ban persha ya ka jingle donbor ki pulit ka asam hakaba kila syukem badra donbor klam nongrim ya ki laingut ki khasi na sabuda haka shipho tarik uyayong ar hajar ar po ar kaba kila syukno baki don jingtmu bantang ya ka jingking umler bar susu ulai thu ru ba menta la shitayo kila sha khangdam hakalai kawan na kaliang ki bor pulit ka asam bat kumju na ki bor pulit jongka Meghalaya kabalabu jingjanjar shikat dei ki nong song snong kaba kimyo shu watang ban le yo le hat bat kiwe ki jingdon kam namar ba idon ki nong song snong jongi ki bro jongi ki ba sa tem ki ba sar abor kini ki pulis jong kani ka asam tana kaliang jonga kumrong ba snong indat bagi susi kabakraw dan ba ki ta ba ki nong song snong agani ka por ka ba menta namar ba dan kibru jungi ki ba la ja na po snong jungi ladu men sipho tarik tenre nakaliang jong ki bahayeng asam bat kunju nakaliang jungi kum ki nong song snong bat nga kumrong ba snong hadu ka khatwe tarik nyimpat yo e ka jingtip ba kini ki brio ki ba ja na po snong jungi se e ki dan sano ba kile nyimtip te hadinata nakaliang jongi kum kinong ilam snong bat kunju bat ki try jong kayeng jong kini ki brio ki ba la ja na snong kini la le snai opos ban le ya ka FIR te hapo opus molosnai pandang ila poi hate hapo opus yung molosnai ngila yo ya ka jingtip ba nakaliang jong kini ki pulit molosnai opus molosnai jong sarna te kila yo ya ka ka jingtip nadu ka mit fotarik menta nakaliang jongi ki nong song snong segani ka dong ka thain jong kani ka border area kiba hap segani ka block 2 ngapen pau ka jing sungsi namar ba menta la sausan singi la kumba sitayo ngila sha ban khangdam da kini ki bor jong kini ki bor arliang nakaliang jong ka asam kumju ro nakaliang jong ka Meghalaya ngila sha ban khangdam watang ban lek ban wan ban thit ban siu lane ban le dan kam wat hakapang ke stomro umut ba ngi hap ban pan jingbit ngi hap ban pan bor umut ba nakaliang jungi kum ki nong song snong ki basong ki basa asagani ka border sagani ka than mut ni penpau ya jing sngokya ya jing sungsi tang na ka benta ka jing ya bakla jongno ka ba marwe lane arngut into ndre kila khangsnon yangi kum ki pai ba ngila sngo kumbang ya dan ktirang ngila sngo kumbang ya dan daulang hagani ka benta hagajing sisa ye kino ki ba dan daw lana kino ki ba dan kti kidai ban wat lana kidai ban kem ban bisar ban toki lana ban kli ya kita ki ba dan ni kono kata kajing ya dam ya mai lana kajing ya so edat tenre haba ngi pat menta kile tang kini ki katu kat ningut ke jing ya bakla ke jing long brio man brio ke jong ki ndre hak ba hak kani ke por ko ba mata ngi ba
long ba wat ni ki pai ba ro ni so kum ba ni dan tilang ban ban le kene ka kam dan ka leng jong ro rong ba snong nga kerpat ya ka sarkar baru arliang bakin sngobha ban penbait no ya ka ni ka jing ka jongi sakani ka adong ka thain namar ba sakani ka dong bat ka thanjingi tanga kerpat hakmat jong ka sarkar baru arliang bakan sngobha ban je penbait no khamkloi na benta kani ka jing ka dong bat ka thanjingi